bonsai kemat primomil di barang senat mai ngala lut berpak nang ni dengan pak kambun berok khaji dia om bes bahagi dia dede ngaruh na do bangasai do ni ang ngala la yo ide yang mong la kam stang oi ken ta kada ngala om ki benang kami yo dei ba pitak tu pian le to yo tho hap le nga ba pitak tu pian le mi kum no kan te tak kada jude de ban tap tu pian ta pnyang mi snyu ya kan mau baro shuya kan no pen bud na mi kan pnyang ta ba de be tap tu pia la ne klem ta bahare te da ta ik ne kan pnyang mi snyu hab de kluchwa hab sa chwa tu kasnan hab massage bah we tok de tu pnyang massage we tok massage hado arpo minute I massage bah suki da kakti kan de da ka tersem te umi baji tamba tu pia te umlong raban tap umlong raban tro da ka tersem umlong raban krot zero ru try sisil pat ngai kule pi baro ha kateng ke berempor long jisu te kini ki sabon sai kmat ki the best bah ngana du ba sai da ni ka sabon sai kmat ngam juta krim shura man kisni ngata tana le jing le kumto te ba kadur kmat pakai ibiang baik ngata betang night cream da men mesin sai tana kani ka sabon step the best bah kani ka sabon da ba chu yaro kan te ngaklem tho dak shure te kala de be ka ba best kani namar ba ka ba rim kam don shure shunu ru ngala dep ai be ka ba thamai hi te tang hamai rang I tu iba I ong dang don ka wait te sa ong I tu iba da de ba pitit na mai rang ong ai be ka ba dang thamai na mangala ong sa pen pai no enga ka tu ba rim ma ka tu ba rim te ngapa sai kan sin stio ba ka khor kan ni ba da pisai ar sin chi sngi ru kam le re te pila ban sai chi sin chi sngi ne arsin te kan ni te ka bes bah kan ni ka sabon sai kman te pila yo na bor khoi hi ki jakai kan ni ka sabon sai kman ka ba thamai ken na juwai ru pila yo na nong po na nong ston na mai rang bat na mot pran bat na sora te pila yo kan ni ka sabon sai kman kada best shisha hiru te na kidukan ki jongi pila ban yo bonjat kita wai pen mi snyu dan kita bakam sama masla dan ke basma ubi ru te u powder pen sange jing hab te ke umpnyang mi snyu na martang ke umpnyang mi snyu te usnyu u hab ben lait no gitu ki ba klan bor usnyu le re te tang ke umpnyang ru labiang ki bom yarap tang ke umpnyang ki haban shimbat u powder pen sange jing hab lada yarap u powder pen sange jing hab ru hab le lang bat hena bat powder ngang le lang bat hena bat powder yong te kini ki bom mi nyoli pat ki le pat powder pen sange jing hab bat u hena te kasabon sai kle ru kadon sanpo tingka hi kan ni ru sanpo sabon sai kle ru sanpo te kini ki bata umpanyang nyoli la pis ngawlati palat kumto pis ngoluk san baka haduk sanpo tingka tengah labu hi gitu ka ba arpo tingka ru ban pen kho ya kalati tambah ka te kan yarap tangan pen kho ya kalati kan don side effect tang man pen khia kloi te ka debe kini ka sabon ka basan po tingka bat u shampoo bat ko umpanyang nyoli te gidon ki bakwa banta tang u hena ru pila banta tang u hena ru nama don kini ki bom mit nyoli ra tang ba ki kwa ban bahau snyo te pila ban chim uni u hena jongi pila ban pedem betang bat ko ru ane pila ban ai da ko bit lane hakasi ke ba pi ta ko men step pila ban kle bat ka peleng ru pila ban le hai kita ki ru kom tingi ai ki dawai kha ki dawai pangmat te da pangmat te sakan mau ban shim lang bet bat ka dawai kha ka ba pangmat hapanan kam boro arteli kay rap shishahi te kini ki dawai piles te pi hapan order shua namar ba pi hapan di tang hi te yo hi te tamba shua pin penan kam sa phone shua nga lane pila ban shu pha message WhatsApp ngan le ko no ni dawai piles te wat kini ki we ki dawai ru ki ba pila yo I lang ba ka video kum no banta na phone shu renga te ki bom pat yo I pat I videos kum no banta te pila ban pha message nga ba tai phi kum no ba phin panan kam mi kini ki dawai ki jongi
te da phishim pnyang mi snyo na mat pran ko to balai spa phiap kan ru lang be hapen yo lang ma to kasbo tang ba dalale makana kontaro phiyo iba kasbo kadang buan hi te ka best oil nga bu hang to te da se kom pnyang yo li ru la da kadang don ko to kasbo ka best oil nga la bu hang to ai shi shamat ko to kasbo la da kadang tam la da kam tam te la biang mi kum to te ka pnyang ai ar shamat te le be ha kata ka karukom te kini kita wai kijongi ki harap shisha hiru kompanya yuli ru ka best pha kani bala pemi thamai ngam ta le ka pha ka best pha kompanya yuli to men shwa ru ka best kan na ba kani ka kham best kani men ta la kham le pha te la kham best hi ta ba ka dor ka sa be ka chu te ngani le be ji ban nam pen kiu dor re la stang la da ki la rem pala ki khambat ki bang atit na shabar te ka ta ka ya na ka wai hen re la da nga pen ha sakat no ru kador nga kwa an pensa be ka chu hi te manam kwa hira bangan shim kabutan tade namar kata kadaw kanya soong da pis ngoluk san ru pen khoj wada ka tu ka sabon ka ba tingka te pen bha pat da ni ka sabon ka ba san tingka la ne da u shampoo ai tang khandia la long la da khoj te da sa kini ka sabon pat te ai ba kan ngam bhai ki do kli ka tu shampoo ro kan ngam bhai man khyak loi te tamba dala de khyak ka tu ka latin en adap khoi ke tu kalati ai tak kan dia ru la long la subo hi te da phim yo da ka shampoo shim da ka sabon da phim yo da ka sabon shim da ka shampoo te ka tu ka ba ap hotin ka ya de betang na ka bata pan khoi ya kalati te tang kom ta hi te kan mau gini bata pnyang misnyo wa ju tap tu piare te kan mau ru ban khlu chua ka best ba te kan mau ru ban thit hi tu snat la da phim ya pan re ki tu ginong de ginom ai re pan hi tu senat ka best bha tu senat kan rap kloi te wat nom ya phot yo nyole wat nom ya ta rong te na mata ki ba sau post nem sheneng te udon ujing di uba ars patingka te komno phen penan kam yo to ai to shi shamat ai ko shipela pen thnam bha hatu ban sa shi pawa pela sajar sadi man kasngi shua ban bam la ne hadin bala de bam tang hi sin te onda phila khia unyo le ru wat nom sngap la ka sngap bala khia yo umi biang sai tho yenga an sabatai kumno phinle peble ke jing sok nyu ban kar khui philang ba ro khon te makwa hi bangan kenturu ba phinya puli bahai ka tien ke jong ublei dwai shi kenta ha ka shi sngi pen melen bet phidi ban la ba ha kerta uji su dam la re pet kitu ge jing kai ki banga hi kai ban dwai bot na den suki philala balai ban suk ma phi hi yimde ban wat tang ke jing ba bre ko ba shbar ko ba sha po kham tam Lailan nong de banduna ban puli babel phila ban puli hen riu shi pho ar pho ru puli tamba lailan nong de banduna man ke me dan kam man yar wa shi ki saban phat lut ka su ka khre ka e bar khoi na yen ruwai hadu bandar hem hadu bandawan hiar musim ba khoi yen ga sam ka jong phi te ruwai hadu bandar hem ruwai shi bon nam ta ki wai khindiat yala de te puli bha ka babel hikai ki khon ha kalanti ka badai ya tho yo blade da mi na yeng ya tho yo blade la wan cha yeng te blade ru nyo ban da ran kat te kata hi ke banga kwa ban kentu te nga ju duai hi na mata ki nong pet youtube jonga man la sngi te kino ki bakwa ban don de khot ba ka New Jerusalem Ministry ru nga la bu ko be ka group ke ba phila ban pha ki mat jing duai hang to la ne phila ban ya tho i jing post new ki jong phi la ne kono ka ban ta hang to phila ban pha message but ni ju ai ru ki nga ju ai assignment ru kum to nga ju pha le ki video len kot chapang kata nga pet kat no le san kat no le anang nga kwa pen shlori pisia a phinom long tang ki nong snap ikak ten ka jong play re ba phi ru phen la an kran ikak ten ka jong play te nga i phi ba ro da ka jing e ka jong try te nga ka play phi ba ro ki ba ju pet ek ni ka channel kham tam ki ni ki baju duai na benta ngani ka channel bat phi ki baju shimi gini ki duai kala long shi benta ka jing kersian ka jong phi ka kam ka jong ublei doble ka jing sok ni ban ker khui philang baro i ro itra bon sai thma phi mo miu ni badang sna thamai ngala lut pha nang ni dengan pha khambon baro kha ji ki om bes bahagi ki de de ngaru na do banga sai do ni an ngala la yo ide yang mong la kham stang oi ken ta kada ngala om ni phi ban ham kami yo dei ba phi tak tu pia ne to yo tho hak nya
ba pitap tu pia te mi no kan. Te takadau jude depan. Tap tu pia datang peniang mi snyu ya kan mau baro. Shuya kena penbut nami ka peniang tambah debe tap tu pia la ne klem tak bahare. Te data ikan ni ka peniang mi snyu hab dem kluchwa hab sa chwa tu kasnan. Hab massage bah wet tok itu peniang massage wet tok massage hado arpo minute i massage bah suki dak kti kan dera dak tersem te umi baji tambah tu pia te umlong raban tap umlong raban tro dak tersem umlong raban krot zero ru